Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli, da ka education loan, pila ban chukol hau number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, an riway kandai pran. Hadian balami ke jing persya na kibabun balang khamtam nakakunhun jong kinong Hikai College kabadan hapok ka syatri jong ka Meghalaya College Teachers Association man pentrekam ya ka National Education Policy arhatar arpho nakalyang jong Vice Chancellor jong ka school ba nehu u Professor PK Shukla la pentim ba unsa khot kirki ya ka jingalang jong ka Academic Council hakaba ansa khot lang ye kinong mikman nakakunhun kinong Hikai College nakatanat puli puthi jong ka Sarkar Jilla bat ya ki kunhun seng bhalang ba pher jong ka jalla banya thir ya taisani halor kaniya kam ya kanila pentip do president ka Nyautrap Youth Council uba Robert June Khajaran hadien ba kanika kunhun lambe kinong yalam jong ka North Eastern Hills University Students Union ha ka shitarik unailar aza aphulai lai kendo ya Vice Chancellor jong ka school ba nehu Professor PK Shukla ban pan jingpen shai ha ka bayadei ba ka jingpen bena jong kanika school ba man pentre kam no ya ka National Education Policy ha kanika jalla naka liang jong ka SYC sentmi harangkat ka jingadon lang jong ka lihusu mentang sngi ngila wan kendu ya UVC haka jing dorangkat lang bat ka implementation NEP implementation committee jong ka nehu haka jing dalam khamat dari chairperson ibadi kongsungo na election department di ka jingwan kendu ka jongi ha mentang sngi UVC kalong bahadin bangila yoi kala don ka jing mi artli ki sur haki khubor ki boper halor ka jing rai jong kan hu ban implement no ya ka National Education Policy arjar ko ki kuma POE kalong ba hadin ba kan hu ka shim ya ka rai ban pentri kam no ya ka NEP ha kata ka hybrid model kebomut balada ki colleges ki la sngu la ni sngu kuat ban implement ya ka NEP kin implement tilada ki colleges ki bompat la ban implement ya ka NEP kidang boot ya ka policy ka barim kata ka hybrid model kalami ka jing kalami ka sur ka ba don ki ba pediang ya ka don ru ki ba kentat ya ka kalami ru ka sur wat na ki nong Hikai ki badon burom ki jongi ki ba pen pau ya jing persya hadu ban ong ba ki boycott wat ya ki jing Hikai tikani kala ban long yangi kum kaseng bangi haban wan jing shai ki jing ban implement ya kata NEP ka ka jing ha jong lada implement but ki jing lada ngim implement ya ka NEP tingila kli ya shibun ki jing kli ki ba nikong du ngila kerjai kalong ba atau kan ihu kan INM ya kata ka academic support ya ki colleges ki badan Obli kumbang ngitip kulong habang sedang ban implement ya kanu ka policy thamai ki don kambet ya kane ka jing yarap ane kata ka support ni lakali shushu na obli kumbalong menta ki student ki bala da berung haki colleges ki bofer ki la da berung da katu ka all syllabus ki la siuru ya ka fees ke jongki katkum ka syllabus ka barim ti hatu kan donam don ke jing kala ha ka choice jong student mata kan donam don ka kandan modern ka pressure ya ki college kumbalong mata ban penbiang kan sana ki nohi kai ban penbiang ya ki tiar kita ban penbiang ya ki jidon kamboro bat lada ki haban penbiang ya kita ka jingkeli kalong mono ba haban siwe kita habakut hi ngitip kalong ba ki haban siu ki samla puli kamut kandan let's say ka jingkiu jong ka fees haki jaka puli ki boker bat kata let's say kala ban kata ya ki kimi pa ya ki bahaya ngasem ki ba support ya ki student sakawai pat ngila kelida ka basai la biang nam biang ki study material nam ta ki nong Hikai bat nam ta ki student no boleh la dak lam kot in ya puli kumno bat ladam don kot ki nong Hikai ru ki Hikai kumno
kata de ki concern ki hot ye ki benta jong ka infrastructure de ki benta jong ka jingthung ye ki no kai ye ka sponsorship kata ka di ka mamla ka bangi hab ne keren ba sarkar kam la along bangi ne keren bat ni hu ye kata basa ka wiru ngila bansai namo beli kumba kami haki media menta kalong ba beli kata ka academic council jong ka ni hu kim shamla shim ya ka rai ban implement no menta sulam ya ka NDP ngila kerensai la tangke executive council jang hu kala anam la ban sim na boleh la da pinpet ya ke statu bat coordinate jang hu ka kerensai ba ye ki policy matter jang kan hu and hab ban sim rai da ka academic council but ban chu implement ya ka en sale da ke executive council ha ka jing sut hu ko jongi ka long kat ya ka rai ban implement ya ke NEP di ban sim kadi ka policy making decision but haba kadi ka policy making decision ni su ban ong ba kadi ban rai da ke academic council no boleh kadi ke policy making decision tina takadaw gila panjing pensai bat kawai da ki jing dawa ki ba naka liang jong ka seng jong ka HYC bat ni bat naka ni husu kalong ba gila dawa na unihu na u VC ba ude ban sim jing kit kli ban penbet e kini ki kenrum kenram ki bami hakini kita yo kumbami nata gila dawa ban khot ya ka emergency meeting jong ka academic council la ni kanu meeting ha ka ba borok ki principal but ki important stakeholder let's say ki official na state government but ki seng balang ki di benadon lang ta kanang ba kanom ta ya ka future ti ha ka bari buat kani gajing dawa ka jongi ul ayangi ya ka assurance ka bati kana wong ba en sakot ya ka wei gajing alang jong borok ki principal jong ki colleges ki representative na kini ki teachers organization let's say jong ka meta jong ka MCTA en sakot ru let's say wong ya ki official jong state government but kumju ru ya ki seng balang banginyo ban ya keren ya kan ne kam kanang ba kan mi shu kanu kan u justified wong ba ladangi implement ya ka NEP ka jing yo nong kan de ya ki youth but i student community jong ka meklia u kedawru da ka basai u wong ba kumbang ainuk sai phi mene kalong ba let's say saula ni sansnem nang ne kin sadon ki university let's say kum ga GNU la ni ga DU la ni kino university ya ka ba kin bu condition ke boong ba lada pin join ha ka university jongi pi habandan 30 grade tiladangi ngim don 30 grade kamu 30 subject mo tiladangi ngim don let's say ngila let's say nginom yo ban yo ka admission kin sadon let's say ki company mo ki ban thepkam ki ban long skill base ti u justify ya kita u ong hiru bakaladon kita ka jing ya rai jong ka academic council mo ban ya chakmat ya kan ban ya chakmat ya kata NEP ki ya rai no me rai tingi ngim don banta ha ka academic council ngim tip ya kata at khadaw ngi sa ong ba beli kim khot ya ka emergency academic council ro ban trash out kan kam na beli kini ki export ki bahaban rai ya kata kam ti tikum kita nak kaliang jong VC ru batayangi ya ka jing long flexibility ha ka jing implementation ya ka NEP baka namdon tan ka pressure bakin use ya kita ki resources ke ba kiladan lupa kum kinong ikai bat kiwei tihanrei kumba ngong ai phi kalong ngim dei kinong peniat school ngim dei kinong peniat college ngim dei hiru ki education ki badon ya ka jing tip ya kita baro tinat kadaw balengi insist on emergency academic council sakawai kanang ba ya kini ki issue kini kran kan kadai kanu kalat kanu let the academic council take a call di balaikum kata ka meeting ke baki important stakeholder ki de bani don lang kumungan an ainuk samta ngin keli manu bani arab siutulop lada ki nong hikai ki lada ki college ki thung nong hikai ki bakambun la hi ka nehu ban jubab ya taumla kata kadi kamram jong state government baling yong ba kadon kam ka meeting jong barok ki important stakeholder lada ki don ki bru jong government kin jubab sai kin katno tingka philamang nam ta kani katno tingka ka mekhlias government ka lamang nam ta barok ki colleges for the implementation of NEP ngi haban tip lem kumta they will be lem kumta ki school ki college jong ite kin sa sai khun suet kidala ki colleges tang ban don ya katuka tang ban don kinong hikai babiang tang ban don ki kamar kelas babiang tang ban don let's say kita ki study material babiang kin increase ya fees ta tingi la ya sutu dah kabasai the way ki increase ya fees ti habukut mano ban siu ya ta problem bade ta kumpang ong ya
ya phina du mene kalong ba kumba kalong mata kami artli ki kan hon but kini ki art kan hon kimde ki sang bahalang ki bai views kini ki art kan hon kide ki export badan burom jongi kinong hikai ke badan burom jongi ki voice kajing oppose ya kajing implement ya kan ip mentau sendam kami na ki sang bahalang kami na ki export na ki academician atau kata kami ki jingsha kami na ki nong hikai ki badan burom ki jongi ki boong bang ngimpat long ready namar ngimpat biang ya sibun ki jing dakam dihab ka bang ngi kwa bang kersai kalong ladang ngimbiang ti balai ti na kerki kumbang akali mana yo tu wei professor badan lang ba whether is right to experiment ya ka karya dan ki student and you have set bani experiment yang karya student system what if it's fail. Who will take the responsibility if it's failed? Tina takadaw ngi sa ong ba kadon kami ya ka meeting jong ki important stakeholder kanang ba kani ka kam it will be settled one and for all. Nakaliang jong ki nakaliang jong ki student community kum kani hisu ki haban wan ban sai. Nakaliang jong ki teachers community ru ki haban wan ban ya sai. Nakaliang jong ka state government kadi ban pai ka official ban sai kam tam ya ka support jong ka state government ya kini ki colleges ki jongi ki ban sa ki ban lesi ki ban saya sakman. Kina kaliang jong kini huru ki habandon laki long willing ban ai ya ka full 100% academic support. Lada kita kimpat dia biang tin ya le mno la long ko ya pha ya ki sipai sa ka ma klem tup klem man klem tiar ke. Den rei lada ngisung thu ba kita baro ki la biang. Tingin si effective. Ya ka ba lehu visi mena ula dap ai ya ka verbal assurance bon sokhat ya kata. Tingin kelampat ongkat no riwang sakot dia dah kila khot dia tangin sa ya keren khambang ta nakaliang ka jongi ngila de persai kadi ka point ka banong kong ka bangi risk mene bat visi ngi ong ba la dangin page ya state tu bat ka at jong kani hu kalong ba ke executive council ka di tang ban chu pentrikam hari ka ban rai ki policy decision ka di ka academic council ni nomor ka ni hu state tu kom tahi ki makipat ki ong ba em kani ka dei betang ban su implement bet kam dei ban ya kam dei ka policy making re ha ka ju thu jungi kalong kani ka dei policy issue ya ka badon kam ban rai da ka academic council tiki ong hiru ba ka jing prepare ya kini kala long ba ka consultation ka bala kambiang re kumbami ha ki media te kamlong ta tina ta kadau balingi saban mo let's say from the academic point of view kani hu kala ban sngo ba kala ban I support ya ki college ri lada kamla ban support ya ki infrastructure ya ki teachers recruitment ya ka salary ya ki wei pat ya ka ba di ban le da state government ni di college ti ya ki tang ya happen ya keren lang tina takadaw naka na takadaw nakaliang jo kaseng ka bangi kwa kalong ba kadi bendon ka uniformity kadi bendon ka unity ha kan ni ka issue di kenang ba an la ban wan ra ya kata ka bedon kam kalong ba kani hu ka di ban convince ya kata ka emergency academic council meeting but kum ju ru ya kata ka all important stakeholder ban ya discuss ya kani swa bangin ya rai kit namang idang don sa rapor sa sitayo artayo swa baki colleges can get full swing haka jing ya chaprang ya kani ka kam tinggi dang la bani keren is ritang kawai nakalian jong seng la de persai hakmat jong visi kalong ba lada kan ihu menta ka rai bai bani hakmat hybrid model ngila keren sai bala da ka don ka problem ka bong bom yokot lada ka don ka problem jong ka jing pen kiu ya ki fees lada ka don ka problem jong ka jing bom don nong hikah ya kini ki courses ngila da keren sai nakalian ka seng ngem kwa bani i bagi student community teachers community ke jing suffer but lada ki suffer kita ki barai ki habantik ki hable bat ada ka karya dong student ru ka suffer nak ani ka kendum kandam kita ki basim nak karai ki habantik ki ka responsibility nak kuliang jong seng nginum sa dalil em ban ui ba ka puli ka puthi ha ka jala ka jongi kandang mi ki kendum kandam no beli lada iele ka ya ka karya dong student iele ka ya ka future jong state ki bro siya ani haka meeting ka ba siyang menta kalong ka meeting ka ba sa isa ni kwa baka ni ka kanyan ka kung garo jig siya nalito ipi
ya kan ni ka ban implement ni kan ni ka policy ka habya lembaga academic council. Academic council dah kalau approve ya syllabus mereka notification kan pak ada siki ini ki colleges kumno ban change ki ya ka prospectus ki ek subjects badal. Te hapo ka jing ekran hapo kamera por biya ekran ngila ekran pangka kata ka ini ka hybrid mode kaba ini vice chancellor la lom hapo ki notification ila ini ba kanika NEP kalong ka hybrid mode na ka optional mode ki bamla ki colleges mlele naishim ka problem kalong padam kan sadon kata ka art course asyada tap kam habakadu manu makta na balik itu ko course balik itu ka ini untuk bashim ko course kim prefer ini ba shim kanika new course hangtang ila yakran ila emerging mode nakaliang UVC ula kubur ban khot ka meeting kinya don lang bat bangkai principals di different stakeholders banyak discuss isu ka problem bat kan ni jisang ni thi katkum ka ini ki subjects bila approve by academic council ka perbak labak bat ki subjects ki bala refer na bala ai ki principals ka perbak labak ki don ini ki don ketika ni ki bam don dah po ka ki klam implement na ka klam approve ka academic council dapat hakum kata kalian ru ni kumbau ni vice chancellor ule dan bawah hak kalian dari pra hak jing ekran ke bamenta per ngasku ba vice chancellor habakadu kwa himan dan kejik trai langi nak kalian jungi ngani tu hapot bengirung sport ngelaong ba ngingim de dan mengi persa NEP dari kajing sim ke decision la karai ke bala hak dak ke ba klam dapat khat iki jingdunan iki jingtam kalong ke bamlong khot man khot ni singi man kita meeting ba comprise